ban nang pynshlur ha ki kam ïalehkai football, kumjuh ruh ban plie ka lad ka lynti ïa ki hep rit haduh ki rangbah ba kin lah ban pyni ïa ki sap ki phong jong ki ha ki kam ïalehkai football bad kiwei kiwei ki jait sports. Mynta ka sngi ka 20 tarik Nohprah 2023, ka shnong Nongtraw ka la ïoh ban pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai kaba la tip kum ka Football League 2023, kaba la sdang naduh u bnai October 2023 haduh kane ka sngi kaba mynta. La lah ban sakhi ha kane ka lympung ïalehkai, la wan ban shim bynta da ki phra tylli ki kynhun ïalehkai jong katei ka shnong, kiba kynthup naduh ki hep rit kynthei haduh ki rangbah, ïa kaba la lah ban pynlong ha madan Nongtraw, Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi la wan ban don ryngkat da u Bah Damanbait Lamare, uba dei u MLA ka Umroi Constituency, kum u kongsan, nangta u Bah Rangkynsai Kharbuki kum u symbud kongsan, u Bah Garlan Sun, u Bah Robert Kempep, uba dei u rangbah shnong Nongtraw, ki rangbah katei ka thaiñ, ki longkmie lem bad kiwei kiwei de. Na ka liang u Bah Garlan Sun, da ka mynsiem sngewlem ha katei ka sngi, u la ai ruh ïa ki jaiñ tap moh sha ki riewtymmen ban long kum shi bynta ka jingai sngewbha Christmas sha kiba la noh kyrta. Haba ai jingkren na ka liang ki nongkren, ki la ai ka jingïaroh ïa ki kynhun ïalehkai jong ki dong bapher bapher hapoh kane ka shnong, ïa ka jingïatylli jong ki ban ïalehkai ban pyni ïa ki sap ka jingïatylli hapdeng ki player ba kan wanrah ïa ka jingseisoh bad ïoh ïa ka jingjop. Shuh shuh ki la kyntu ruh ba kum ki samla ki dei ban kiar na u drugs uba dei u nongshun ha ka imlang sahlang. Ban long kum shi bynta ban ai mynsiem sha ki kynhun ba trei shitom bad ba jop, la ïoh ruh ban sam ïa ki khusnam. skhem ruh, nga kyrmen skhem ruh, kane ka jingïatylli ka jong phi kan neh sah shirta kumne, khnang ba kan phuh kan phein ka shnong ka thaw, ka thaiñ ka dong ka jong phi. Nga ai khublei ruh ïa baroh kito ki teams kiba la shim bynta hapoh kane ka tournament, kiba khlem lah re ban poi sha ka final. Bad khamtam hi ruh nga ai khublei ïa baroh artylli kine ki team kiba la poi sha ka final. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad. Haduh mynne ka jingïalehkai ka long kaba itynnad. Haduh ka rukom thep gol ruh ka khlem long re, khlem long jem shiliang re. Namar kane kaba rem ruh ka la ïoh ban thep iwei, kaba jop ka la thep ar gol. Te sa kawei ruh nga sngewtynnad mynne. Namar nga la slem naduh ba dep hi ban pule, nga khlem lehkai shuh re, nga khlem hiar madan shuh re. Nga shu ïalehkai kumto, shu lehkai shu mareh. Te long mynne nga ïoh ban lehkai bad phi, nga sngew hun jrup uta u mynsiem. Ka la kham pang hi ka kjat, ka doh, ka met, ka phad, ka la kham pang hi. Tam lei lei kata kaba kham kongsan hi. Kano ka team ba lehkai ma nga ka la poi sha ka jingjop. To ai ka jingshah kti kaba jam ïa bynta ka team kaba jop. Tharai da dei ba ïalehkai nga ne kane ka team, kane kaba saw, ka lah da ban jop kane ba saw ruh, kane kaba orange ruh. Phim lah ban tip ïa kata. Te to ym lei lei kata, tang iwei nga kwah ban kyntiew ïa phi namar nga i ba na baroh artylli kine ki team ki don ki player, phi don ïa ka sap, pyni ïa ka sap ka phong ka jong phi bad long kiba trei shitom. Namar ngan ong ïa phi mynta hi ka juk, ka juk kaba mynta hi ngan ong ïa phi, ka jingïalehkai football kam dei shuh re por man kum ka por mandai ba tang shu ïalehkai ban pynkylla met. Ngan ong ïa phi, na bynta u samla hi ka jingïalehkai football ruh ka pynlong ban pynim ja kpoh ïa phi. Bun bah, bun bah kine ki player kiba la ïoh jingtrei sha ki department kiba pher bapher, ngan ong ïa phi tang na bynta ba ki tough lane ki long professional ban lehkai ïa ka football. Khamtam ha ka department police ki bun bah ba ki ïoh kam. Te ym dei ruh tang kata, nga kyrmen skhem ruh ban phin trei shitom ba ha kawei ka sngi tharai ngin lah ban ïohi ïa phi ba phi lehkai sha kiba pher bapher ki level, sha ka district level, ka state level, ka national level, ngim lah ban tip, phi lah ban perform ruh haduh ka international level. Nga ngeit skhem tharai da phi trei shitom phin poi sha kata ka thong. Tang phi donkam hi tang ka jingtrei shitom bad ka minot khnang ba phin poi sha kata ka thong. Hangne hapoh Nongtraw ngi la ïa phong bud lang mo. Ngi la mih lang ha madan. Kam dei ban ong ba u MLA bad u MDC u kwah ban dang kiew shuh shuh sha jrong ha ka kam football. Hynrei ka long tang kum ka dak ka jingai mynsiem ïa ki khun samla ba kin ïeit ïa ka kam kilan met. Namar ka don ka kyntien kaba ong health is wealth. Ka jingkoit jingkhiah ka dei ka spah kaba khraw haduh katta katta. Te ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, kongsan eh ngi donkam ïa ka jingkilan met. Nga sngewthuh ïa lade teng teng ki don kine ki jingshitom ha ka met da kaba burom, gastric ne ki bai ïong khlieh. Lada ngin mih sha madan tang ar sngi lai sngi ka mut, kito ki jingshitom kiba don ha ka met ki la mih noh na ka met ka jong ngi. Te namar kata nga sngew ban ong ïa phi ki khun samla, long kiba ïeit ïa ka kam kilan met. Haba phi ïeit ïa ka kam kilan met, ka mut phi ïeit ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngan ym ïathuh kyrteng kawei na ki longïing ne hapoh Nongtraw. Nga la leit rung lada ngam bakla lai snem mynshuwa. Nga ong kumno duh ïa shait ïa khlaiñ hei ha ïing. O ïa khlaiñ hei phi MDC tang ba ine i mei thait ba. Ong balei phi ong thait i mei ba plei. Lah ban don ba tip dei mano hangne tang ba ngan ym ïathuh. I ong ine te la tymmen la don sha ka 70 sa phei ong wat ju leit shuh re sha lum balei bai malang sngi. O ta te la bakla ma phei duh. O khublei shibun mei. Phei lei bai man lang sngi sha lum. Tang ba wat nym trei shitom. Lei man lang sngi sha lum wat nym trei shitom. Shibun pyndiap shi taïew. Lada thiew kynbat pynkhuid ngot shibun donkam ban pyndep shi taïew. Tang ba phi mih phi leit phi wan ka bam ka la bang bha. Dei ne ym dei mei ong ka dei khot. Ïoh lada shu shong beit ha ïing tymmen bang jar. Shong ha ïing tang ar sngi te phei la shitom ban sa kpoh bang jar. Hynrei dei leit sha lum sha wah man ka sngi pat ka jar la bam bha. Kine ki long kmie kine mynjur mo. Dei ne ym dei? Dei kata ka daw. Te dei halor kata ka daw nga sngew ban ong ïa phi ki khun samla. Phi kum khun samla sngewbha long kiba kilan met. Kilan met man la ka step, ngan ym ong than ba phin ïa kiew kam football. Mar kiba kiew kam football, ngan ong ki lah ban don katto katne kiba don ïa ka sap ka phong. Bad namar jong phi kiba don ïa ka sap ka phong pat nga ong nang trei shitom. I Bah Riban Nongrum i kren bynñiaw ïa nga ïa shong marjan tip nga trai lei i bi pasiaw ïa nga. Shuwa ha ka por jong i Bah Pynskhem Sohtun nga kynmaw ba ka shnong Nongtraw ka dei kawei na ki team kiba paw bha shakhmat. Hynrei hadien jong katu nga ïohi ba ka jah noh. Imat ha kane ka juk mynta ki la kham stad shuh shuh ban lehkai ha kine ki mobile, imat ki la kham bit ban lehkai ban ha u mih hapoh madan. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba kane ha kine ki sngi kiba mynta ngi ba ka jinglehkai football kam kut kam dei tang hangne Nongtraw. Ngi ba ka jinglehkai football ha kine ki sngi kiba mynta ngi ba ka pynkamai jakpoh lane ka pynim ïa uwei pa uwei ba don ïa ka sap ban mih shakhmat ban ïoh wat ha ki lad kamai. Mynta lada phi ong ngin leit pule, ngin wad ïa ki kam sorkar kiba pher pher, kam dei kaba suk ïa phi ïa nga, kam dei kaba suk. Te ka daw nga ong ïa phi ba haba phi don tang ka sap khamtam ka sport, mih shakhmat kum ki khun samla, kynthei bad shynrang. Lada phi don kano kano interest lane kano kano sports kaba phi don, mih shakhmat ba phin lah long pat ka lawei na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong phi. Kum shi bynta ha kane ka sngi ba ngin ïoh ban rakhe kata nga ai khublei Christmas advance ïa phi u snem thymmai basuk bakmen na ka bynta ka jong phi ki nongshong shnong. Nga wanrah ïa ine i jingai sngewbha iba rit eh na ka bynta kine ki mei ki pa ban ïasah jingkynmaw ha ka history, ha ka jingim jinglong briew man briew ka jong ngi. Te kata ka daw phi ba nga sngewkmen bad nga sngew ruh ba hangne shnong Nongtraw nga sngew kum nga dei trai shnong. Te wat nym sngew ei kata, na ka por sha ka por nga wan hangne bad ka jingsngew ïeit ka jingïajan bad phi ki nongshong shnong kan long kaba ngin ym lah ban ïasiew kylliang iwei ïa iwei pat. Nangta nga ai khublei ruh ïa ka Sports Club kaba la pynïaid na baroh shi bnai mynta ban pyntyllun ïa kane ka program ka jong phi. Khublei shibun ki khun samla kynthei bad shynrang kiba la don ïa ka mynsiem ban noh synñiang ha kiba bun ki bynta ha ka imlang sahlang. Bad kumjuh ruh kyrpang ai khublei ïa u rangbah shnong jong phi. Ka long kaei kaei kaba donkam shisha ha kine ki por jong ngi mynta ba ngin pynlong ïa ka program kaba kum kane, khnang ba ngin lah ban sei ïa ki khynnah jong ngi kiba don ka sap ha ka football, lada ym dei ha ka football bad ha kiwei kiwei ruh ki sap, ba kin ïoh ban pyni ïa ka sap ka phong jong ki. Kaba ar, ka dei ka program kaban wanrah ïa ka jingïatylli ka jingïeit jong ki nongshong shnong hapdeng iwei ïa iwei pat. Kata ka long kaba donkam haduh katta katta. Te nangne shakhmat nga kyntu ïa ka executive committee ba kan ïai pynlong ïa kane ka program, khnang ba ki khynnah jong ngi ki lah ban pyni ïa ka sap ka phong jong ki na uwei snem sha uwei pat u snem. Bad nga kyrmen ba kane ka program kan ym kut tang hangne, lane ka football kan ym kut tang ha ka Inter Dong. Nga kwah ba ka football jong ki khynnah, jong kiwei kiwei pat ki tournament kiba kham heh, nga kwah ba ka shnong Nongtraw ngan ïohi biang sa shisien ha ka map jong ka football kumba ka ju long ha ka por ba mynshuwa. La bun snem nga ïohi ba ka Nongtraw kam ju duk kham paw shuh. Ka daw ka long ba kim ju shim bynta ki tournament kiba pher bapher, ki tournament kiba kham heh, kiba paw. Ki shim bynta tang i tournament iba rit iba rit iba sha kyndong kyndong kynshrot. Kaba ha ka jingshisha ngam beiñ, hynrei ka long ka jingshisha pat ba ki khynnah jong ngi kim ïoh ka lad ban pyni ka sap. Haba phi shim bynta sha kyndong sha kynshrot mano mano ïa ka sap ka jong phi. Nga ta ka daw nga kyrpad khamtam ïa u rangbah shnong iba shim khia ba ban pynïaid bad ban pynshongshit ïa ki khynnah samla hapoh ka shnong ka thaw. Kin sngewbha ban shim khia kumjuh ka executive committee ban shim khia ïa kane ka bynta ban wanrah ïa ki khynnah sha ban peit ïa ka lawei jong ki khynnah kiba dang rit. Ba lada ma ngi kum kiba la san la rangbah kiba don ha khmat, lada ngim btin, ngim btin lynti ïa ki khynnah ba kin poi sha khmat, mano pat ban btin ïa ki. Nangta ka daw ngi hap ban pyrkhat bad ngi hap ban ïaid ruh katkum ka juk kaba ïaid, katkum ka por ka jingïaid jong ka juk. Ha kaba ki khynnah ki hap ban ïaid ruh ryngkat ryngkat bad kane ka juk kaba ki im ma ki. Kam dei shuh kum ka juk kaba ngi im ma ngi. Te tang kane ngan ym kren bun ktien.